Kublai phi baro menta kesengi ngayo banyakran ka kong Rose Angeline ka Longkmie ka basyang basa amai rang. Ka kong Rose ka don ni ka Jingkhuid ka Jingkhuid ka Shakri ka Imlang ka Sahlang da ka Shna ka Sanitary napkins. Ka Jinglong bachelor jongka ka pen I batang da ka Jingtray ka Shimkhya ka wei ka Longkmie ru ka laban Wanrah ka Jingkala ka Imlang ka Sahlang baro ka wei. Da ka kam jongka ka penyaru ka Jingkhuid jingai halor ka Jingkhuid jingsuba ha ka Jinglong samla ki kun kan thei. Ka kong Rose Angeline ka long ka dak pat ka nuksa jong ka Jing Shampang ka Jingslor ka Jingkhuid para briu ka bapen pau ba ka Jingtray mon sngov ha jong ka laban ai ka Jing imbathamai shaki wei pat. Kong Rose Oi, no pilong kublai. kublai tia nang ta biang lot ki kam ki jam Biang. Idang bon kam ne Em ngam một chút thor si ketika tiar ngatiet. kila plin Te? ne office Na ni se pili bik dai beje khang yu beje. kom ta te la kloi bani kran ban ni thu khana no ya Ta. ti kong Rose pila ban batai kya chapang jong ki bat ki kam mon ba pile Kublai shibune fi ba fi la pois ni mai rang. play pilo Ban shim interview mo te ka kenika kam junga te ngala sedang na dus dem arajar khatsan hadin ke jingwat kam junga mengadap graduation em. Te ha nyala hi kai school asnam ye. Tengah sengtu ini jing kai school tengah la bani syab kini ke jing yakran yani ajing kena. Te ngashim no kalat pat dakawai. Kadik senjam kalong ba nginle kini ki kam ki ba empat juda balik menu-menu rumah itu senam aja khatsan. Te ha itah isnam nga sedang ban perkhat ban senggini kam. 8,000 Khatsan. ti manu ba penslur ye phi ban sedang ye ni ka kam phi ong ma ba bam padon bale ko ni ka kam ti manu ba penslur ye phi ba I mean see me phi Hakata kapor di ipahi namar ba iparu ilang amo ban ikun ba mla banesha begitu jing kam hikai te long kiwat late ye I kun kiwat late shim ka senjam bin ban pen I kan kala lenti yang akum do ban ngan le dak ni ka kam ande jing sha ban le kan ka kam ilamut ban le hi de tak ba I ong ka perthai ba kala change to mo kala kala te ong to le happy to exam register ye kumta tingili register le to exam tengah pass long qualified ban le ting sedang hajing sedang tapan hakajing lam lenti jing ipa kumta ngi sedang ni kong ban siu ban lai kata kapor ngi shim la long kom bashim contract bana le bill reading gi ki ban lai kishnong ba pa ti kum ki jak kam ayu ba phi le la ban ba hadin kata bangala join ya gani kakam te ipa ibata yang atang ite ijing le berlaj banya te ngapat ngas muthu ba hadin kani ka jingle ya kani ka berlaj ngandala la yo license em ngandala don hapo jong ka portal ngai iba sibun ba ki kam ki connect ke department ba pher ta kamut each and every department em ni ban long qualified ban tho exam bete Sibu mentang aku ban le ki insurance general insurance ko na dong shedong ha ban tho exam ha ban pass khanang bangan la ban long kabriu ko bala itu dok sarkar mo bangan le kini tinga ko ban le kini ki booking of flight ticket train ticket rung ha tho exam te kibi service ru ki bon ki bangi ha ban pass be kum ta kain leng ba ke exam be misale ke service te kamul ki kam ki la bon ha le connect bat ki education department te kini ki government e-service kini hospitality kini ki law te ki don ru kibi ki service ki ba ngim dan kam banda tray tang na computer ngi haban tray da kiti kata ka dei kasinjam ko baning kong ngala le ka dei ban Shna ki LED bulb te hadin jong katapat nga persyang ban le say kani ka sanitary napkins katurong ale training nga sa ayu nga sanang ban Shna te kita ki diki artali tang ba ki buon ba ki po dong ga digital seva kan ki bang ya ban le tambangi pan kijing jenjar ki dan bai ki bangim la ban le lo baro tingi haban shoes ya nakaya cha khamat ti man shu kini aktian mo phi training na no ban Shna ki LED bulb ki sanitary napkins okay kani ka LED bulb kawan kalong kumbawan kawan kum tuling bajong kani ka digital seva rainbow bangi angma CSC
kawan lembakan ni ka long ki officers jongi ki state manager jongi ki send ngi de ke videos bangin pet kumno ban Shna ki ni ki LED bulb to kamot ni sathit ikitiar long ikitiar ki materials kan limba kasi asi hi te kamot jing hikai ka jing training bang yo ya uni LED bulb te kalai bit limba ka video bang itai te habe de sanitary pads te ki hakapol ba ki Wanrah itu ki tiar shene ki pen is dan hang tu kan kumno ban Shna ai tamba ka day 1 day training tinggal sungtu 1 day training te ngi ban bad hakli adang tengah wat lat hino kan ngong nama ka si kat ni kala Wanrah te ngan chuat lat hino te ngawat lat ngasayo na po besin na besin ngakan ma haus nam ar hajar khat phra tinggal lek ya training hapo nang ston chitayong te hang tu chitayong sa stu ba ka de ka ba biang ban le một shitayo tang ban ban train kan makin nang ban Shna ki sanitary napkins kata manually kan di pidang pentre bet am ka orang tre do minta ki source ikitiar egi 1 point kitiar 1 point bet po na Delhi ngatrai na markani ka jingpo ikitiar la shimti bet po asi một cái 1 point yang ni te ba kidan bayarap ya phiru ki ba yarap ban Shna biar macam nak kidan kilong kene kidan te hang ni pa de ba de ekanika yuma digital hang ni pat ki kidan kini ki staff arngot te kidan sa arngot kilo yo ki batre bet hang de te kidan sa iwi staff benang wan thamai te ki staff te daken shpongot imat ni ladan long haki ki connection parking kidan ki ba ai computer training kidan ki ba ai NIS coaching te kan ni ke center bat ka sanitary part center kum ni ki tu ki Longkmie ki bayarap ya phi ban Shna ki sanitary napkins kan PI training ya ki ngai training PI Hima phi training te ka yat kum no ba PI ra stipend ne ngai be ki commission pe te kum no phi jet ma ban pendan kam de ki ni ki sanitary napkins ki ba khoi menta ki dan shibon ha ki jat sanitary napkins ma ki dan ki cotton ki dan ki balong silicone types ro ma te phi le kum no phi jet ki ai ngajit cotton te Naslo ba cotton kalong eco friendly te eco friendly te ki la jo ai awareness program ni ngala ai keleng ngalet bi chi school na mar ha ki school hi nga khambun khami ibon ki khna te lada ki khna ki dan ha ki school ki kimi ki dan ki shinong te ban hi shinong la janjar de ne am te khna obadan ha ka to school one different village te kamot lada nga ai awareness ha ki school te ki khna ki lara shi kimi ki pa how to pisngo ba ki long haka take ba menta mo to pisngo ba kadang dan yang kata ka jingle ran mo jingle ran jadi kentai ban pen I khman la ne man pen I shabare kata ka jinglong samla mo ban pen I ba kini kidi gitiar bang pendon kam kum ki kentai mo jinglong samla to bidan nem kita hakum kata te ngatrai ka perthai minta kala shaki dabar ngakan mau pong orang late school dabar si parlok ru ngidang habban ya daburam te te kabut ha kaperthai minta la shai ba minta la ajar san la abdi lur khadam tang mo kam dei shute takajub bandang ya le ran beriyo bana ayu kumot ngi habban pen smutho ba nakabenta ka koi khia e khamtam mo nakabenta ka koi khia ngi habban choose wisely te na marba ki kanthai kumot kidan kam ba ha kata ka benta na marba nada shubu benta ki kanthai ki dang tang ba kala ini benta kajing hab khun rakan dan bet kajing beli rukan dan bet kamot ki habban shim khia ini benta bat nga ha kajing ai awareness junga malai kren ngam ngasngo hanga marwai ngam smudan ka ai ruban ong ban peleranya do re do na marwa nga kham kren tam na ga no ko bentaru nga kren miswang ngajing ko jikia Congress Shna ki size ba kat no ya minta te katkum ka bangadan minta dang day medium size matang medium size thickness ka thickness dalong raben de 5 mm num tahi idi gitu ki light flow light flow kom ya kini ki sanitary napkins ba phile ki kini ki battery kom to te ki shedle katno tali shisi ki Longkmie bayarap ki banshna bakshna number pet menta dang de manually ngi Shna dak tiam podang persang ni kong tengi snai bhai ki gila ba
arpo santelishis ngi. Menta ti kilala shispa telishis ngi. Pisit Tam ni kata ti kinam la shu na marka por kam ayute. Ni le betang shpo baje dusan baje. Ispo baje mista. Shispa teli. Kat nungot pi ong ki long Harbut. kam yohi. Pi shem pi don jing e por pi sedang ni ka kam bat kum nu pi te la kam kum kini ki ja jing e. Ka jing e te kabay de bat ngi jing e ka bun ba. Pe kibriyo menta mde bawan tang kibriyo mai rang ban le kam mo. Kibriyo keleng kiwan ban le kam. Tapi am ka jing e office jing e barit kumne. Ngi shias mas ade hang ni shilang ang ni. Kibriyo dalawan pala kibriyo am gi haban ogi kibriyo ban yang satai ni sai pa. Tengte pat ngas ngubit haban ogi kibriyo kum tu mar balai. Ngalatip bakiwan ki kwa bendap kamban. Tekemut ke jing e ka bun ba. Da ken ba sedang leti jing e ngimdan tang i komputer ru ban trikam. Te hendai ilok jenga par idan auto rickshaw tengah i ani ipai la penwat lenti kumde tengah layo so license ngan le kum nomo ngam la ban shubu kum tur ngam trikam. Tengah ong i ingin bat pisaru nang nu. Te i ong ban lek kerpat na ying ro ngam da don tak men sim ban lek ong pala di email mar bangala don kun te mo. Ibai. Te sangi ngi don kabeng ngoj para tengah dang number 2 te pakat email adu number 3 adu number 11 ida email ba ipa ki dengan pen te kamot. Tengok ilong jenga to melai ngin ya kerdahi begat bala te ya ko jingmut bandi no auto rickshaw te sapo hajar te bisa yo bati diktiar kita kita. Te nang tahi jing sedang ibarat i tahi but i common service center jenga baningkong te i red dang red longkat kum i wei studio pisu kan mau miswa kum gitu. Dia bisa sedang bat ban. Hadir nas Suki. shua ka lockdown ngayo ka bahe ha halor. Te hadin ka lockdown pat hadin bakawan ka lockdown pat kibriu kimnut su ban kiu na mar ki kim sha te ban yet pathar. Hoi number sing habra no hapo. Dang ada rang ni po. Te kongros ye kini ki hatu ye kini ke jing Shna jo pi kini ki sanitary napkins ka ai kala ai jing rap ni mi ki kan thai mo ha ka Shna ka thau jong pi. Ani jing rap te ngatrai. Lada gila ban compare sa ka price te kajingirap te kala yarap bohi namar kit utu batmai ban sami em shibun ba ka igay jing kala sa wan utu bat ngat kermen ru ba shibun hi kibriyo na kan kisnong hi kin sa panan kam namar ba hadu ka price hadu ka jing tab hadu narong shadong in sa pan kala te Ka pi kat nu teli ha ka shi paket dan Drutuli kat nu tingkap pi minta te ngampat mentang ngadi arpu saw arpu sanika shi paket shi paket. Tang ba uban sawan pat ngihap pen hap change kan. Okay. Ti kongro sa kabaya day pat bat ka khuit ka suba. Hatu pi don jingkmu ni aman Shna kini ki sanitary napkins ki ba long reusable ki bala man pendon kambiang. Ngapat nga asyam ba kini ki reusable. Ngila ben reuse adu kan nu kan ki kenyang jingpang try ngila ben penyap tu. Ngas ngo baka kalong tate. Ladang ngila ada kini ki use antro hi kambiang nambar ba. Hendre ngi shuwat lar kumno ban yo ada kitiar ki bakot kam kloy kan. Ngimde pat ken ban use kitu kitiar ba ada ki hajar senam ba ki shimpor ma. Namar kuma pi i menta kini ki sanitary pads mo ki long plastic na siya namar baka haban ban Kata kan. numpelan no ya ka jabo. Ti kalong plastic ladangi brand kampot pi ka plastic kapot tang ka cotton ka jan. Ti yukum kita ki jat pat yo pi don de ki be pat ki lat ki bala ban pendan kam mo. Kata lada shung de tu ma lada gi kibriyo. Hindi kibriyo long ka shnong ka society bro ka wala ka la ban shim ya ka jingkat kli te. Ban bo ya kitu ki machine ba ha kinu ki toilet pipe ba. Landi ki school, college, kinu ibenta mo. Kila ban bu itu ki machine ba la ban thang mar snip nan kam te. Khut sentan hang tu Ti hakawai pat kaliang hatu pisngo ba ya ini ki sanitary napkins di ban ai free. Ya ki kan thai mo long namar kani ka di ka natural cost ka bagi ong tin long way. Ti hatu nakaliang joki ban ai free kitiar ne ya ka training. Em ya kitiar kanya kini sanitary napkins. Kata tengas ngudai tang ban kena school hi. Ha. Ya ki Longkmie ki bala te nganam da ong
Sebab mentah aku ngade principal jang kono school mah. Ha. Ngala ban shim ni karai ba ngan thiet inbox. Ngan thiet lepas sikit. Ngan buah ke school compound janga. Bat ngan la tang ki kena ke kam kila ban wan shim tu no por. Ha. Mde ban ong ban chu ya shim lumu tu mah. Kita ini idea. Dia buat tangi kena school dan kamban IA mo gitu. Ti kai ka ba penhun tam ya phi ha kan ni ka jingya dan ti jong phi ban le kan kam. Kapa penuh de kedai katai kan ba kani ke jingle kani kam de ti tang jing yo nong yang asimat kan. Kani ke jing yo nong hi babun. Yo nong penden kam ru yo nong. Yo ubawan unsawan Shna unsawan tre bat ngaru yo nong. Dene am. Kalong kombang Wanrah ya kakam ngawanra ru ke jing dan kam. Kejo po. Ti kong rus ha tu kan ni ka de ru kalat ai kam ai jam ni kile. Kata kan bang ai pi. Kedai kalat ai kam ai jam haba. Pecini lada sebab mentang ngin patla banyak kerana marba. Kani ke Sanitary pa juga kasak kadan hang ni. Imagine pi lada la syai la shismi. Menu bantip hami galaya ni national ni kelaban poy mentang keleng-keleng. Nus pak ngut kinong train dan kam tang na kani ka mayrang jungi. Bakin nyarap Shna yang gitu ki Sanitary pads. Banyarap hakaliang packaging, banyarap hakaliang banchna, banyarap hakaliang kaban penku je kata ka factory jungi, ki banyarap hakaliang office work, paperwork. Teh farkhat piking kita la jengai ya. La dai. Ti ki ai ki la jingrap ki ba phila yo na ka sarkar ne na ki riushimet ro mo. Itu. Na ka sarkar te hadu mentang idang yekmilinti. Bahkan pejlem syengi ki entrepreneurs mo namar ba ho ni kloi ban seng ya kanu kam ka ban yarap ban ai kam ai jam demi ki bai te hendai ngimla kapla jungi hadu kat no ete kan la ban cover up hadu kata telar ki dan ki ba ada ki dan te ngi pidiang ka Jingkhuid mo Kum gitu ki exhibition kum balong man hakan ni mo ya rural pranama to ti kum gitu ki hatu pisong ba ka ai jing mentoy ni MVP. Hoy, rural planner te ka ajing muntoy bahana marba hakaju ka por ka pej kam jungi hakaju ka por kan sale ka ban kam nada kala ban yara bingi hakaliang ki building hakaliang ki machine te hendai ngatep ba ka rural planner te kamla ban yara bon lad na ka arkulak te kamu arkulak te ladangi kwa ban pemi ki ladangi kwa ban thap khambon kinong trekam ladangi kwa ban pemi ki ba khamhe company tingin patla tang dei tang danglong kum bayarap yang start up hi Ti pia tu yang amane pi ong ka prime ka ajing rap ip hima ban Shna. Kata yang yen. building. Kita kin sawan. Kata yen approx arpo option lak te kemud kita dang dik start up deh. Tang nak benta ka Ke building bangin Shna Sanitary pads so. Kai kata ka kubur ka ba pi kwa ban sa priang shiwei pat ki kin thai gi ba. Kwa ban sedang komi kini ka kam. Namar ko ma pi i menta dang duna ba ki bri ba Shna kini gi sanitary napkins. Kata ka kubur jung kata de galong ba ngilai tai aba ka skill development. Te kamu ni sa training ye kini ki kin thai ki bakwa ban Shna kini Sanitary pads. Te lada kita ki bawan ban join ye kini ka training lada ki pelai por shi banai. Kamu lada ki la ban lada ki kwa ban hading shi banai ki training lada ki kwa ban tre ban ngiru long lada ki kwa ban pli ka bathma jang ki ru long. Te kamu kata ka de ka chance ye ki Longkmie. Ngana bang kisamla ti kila ban kidang don haka kapor ban wat kam wat jam ban wat ban ki ban ksai iki Longkmie la do jingkan man ti kadai kani in shi ai training shi banai pi ko ban join te kabut pi ha ban sya pat shi banai mdi ban ja nama da ja ti nim la ban ai certificate nim la ban qualified de pi ba pi la long qualified ke te kata hi la de ki Longkmie ki smutu ya kata kabut ngila la long kumangi la jam kata kasin jam ban ai jing rap lam ki pat ki Longkmie kan Ti kum DPI training kum tu shubu ki wei ki wan mo na kaleng ka jela ki wan ban shim training na pi PI ki tiar ki taru la shai de ki la adap ka training nama kita rang de ki la poi sanlak tang tingin la ban ai de ne ki haban ko jingbur de balada ki la adap ki training la ki ko ban plit thamai ki haban parkhat pat ken show ban join ki training la dang adap ngala ne ban le kan ni Dengan le marway ni ngan le as a group ni kum taken. Ti ki ba mudur bang adap ang tu kan sutri bihang tu pat no worries. Kalau long job placement.
Tengok di kita ru yang bentar sipon ngin pala ban sim keleng-keleng ke jaka marba. Ngirang su sedang bantai apa skill kemut. Ngin sim syotang na mairang an matharashan blog. Thì Congress pila man ai I kubor ai min siem. Haba kat dua ti kubor ai min siem piap even ai shiki way day. Kubar ai bensin te kelong ni kan ba. Haba pimut le kan kakam. Mo? Pimut le kan kakam pide ban khat sani ba. Haba pila rung hakata kakam ka ba pila khat sani pide ban yasha. Pide ban dan full responsibility. Ba pide ban long ki breu ki ba snuret barbor. Ndai ko menta mo pile awan sim terbish pang si krane ane ki breu tam long am. Kata ka jing yasha ka responsibility dat ka jing snuret dan kami. Bar haba pile no kam rahab jit sani ba am de ban shule tang stay or tayo ino kata te ka long ko ba shule kun chaka. Boleh sibuan Congress. Boleh Boleh sibuan na pila plat po ringi nang tay ya ka jing tu kana jong pi mo so comment si siya ban yo so ba ki don kum nap neng jong pi ba pila ban ni kani ka kam mo ka ba long ka ai jing ka ai min sim te ki we ro long kam tam ki kan thai mo ko boleh sibuan Congress. Atai firu kun. Yang kedang kampat am ini. Begini kini ki tiar ki bangila on lupa. Oh kumta Ha. Isne kamera ka Shnaru idang red te. nang red ho. Dang shuai te ma. Oh ka ba suwai ka. Ha, shuai ka ni ro. Ding gloves ha. Kini ki tiar bil on lupa kate ga cutting machine. Kini ki jaka bangin Shnang to. Simpor ha, nakakti Shna. Dati ka mo. Begini di cutting. Yang kini. Kini di santro right. Tu. Kani ga. Silikon. Kani sheet ha, sheet kini. Dan kadang ke back sheet kini ke back sheet. Kini jong apa pun dah. Back sheet simple. Kini basbo design. An ulang eco-friendly ham dan jeans ma ham dan ni nomor dan betul fragrance. Ki ban stick ikini pa pipin dan kam Ha, dai. Sinang tu. Sinang tu TikTok seperti ini. So ni udah Tu stiker. Ah, stiker. Ikan dekat lagi am. Lagi ikan. Ini trees bagaimana? Ikan initiative by CSBB. Napo Meghalaya yo tang arwad. Donta. National ibay. Kani tadi ke Congress. Kani. Oh, hari tu hapot ma. Hapot pati cutting machine. Nanti. Oh, kani ka ba adhan ni. Kaba hantu ay. Kini pharma begini mah. Kani ka ayu. Kani ka kawangi tab kita itu ban on. Ban size ko Ha, dai. size. Kini ki pharma, kini para habis santai. Deh. La lupa dan kamu sudah ban on. Kani ruban on habis kurang kani cinjar hangat bah aja ya. Lihat kan tan. Kya kada arbo hab kharwa je kan namar hab kharwa ban on em hab hadu kattu em sahab le gum tu ban hadu benda on lod lang benda kau kya ba kan Kya. Ki pass ki ba wings but without wings ay tang With wings, right? With wings right. mababon hi ki kwa wings kani em kani ka gam ngata am tamat pembat kani ka ayu teh Oh. bakan nempat berbasna sibin teman bat kum tu
Pet ya ka jing riban jing stang em, ka syong ka jing bu jing kini. Oh, kom ta. Ya, kini bat kini. Ni dah kuat Shna stang rolong, kuat Shna riban rolong. Menta tapi dang le ba stang am. Tangan le bastang. Tang ban pen i kan. Tangan le. Pi ong ki size si David kat jo ma. Kini keju bet medium size bet baru. Kini kilong tissue base day. Tissue base bat ki gel. Kan ni dekat gel. Hmm. Nabi ini di sini am. Ta. Pechi bol dang ki kuat le stang am. Tangan tu la. Tangan tu ngila masang yan kan. Tang mak la stang pulang atrang tu teh. Ben. Pi Oh, ni stang. pulang am. Kemudian ngila benda si ibe dang long. Sa ibe ni gel. Ini di observe mo. Kadai ka last part bet chen. Tanang ki ko ban extend pangilaban bu shibu kan ni. Tu telah riban. Itu am la riban. Dah bantu am tak sekali. Oh bu shibu ni design. Udi utang design bantip ka front ba kan bantip. Kan dia glue kalau adhesive glue friendly, eco friendly. Kan Fevicol. Em beli Fevicol ka dia bang tap. Kan tak ka bahaya. Eco friendly glue. Training na ki bapet. Oh. Ki bapet tik la shu pet kamal ben. Bikin dia ki reuse kum ni banyak tu. Oh. Kini dia kam tu batam. Pidan part ki batam ki badang long ban le ki bagi kam. Kisngo ka bampor kong terus. Nakakti ka bampor ki. Bampor. Kindala tradit kop am kim long chu kana ro yo bakala kombo. Kini ki machine si ki thiệt hi kong terus. Di machine. Em. Full set chu yo. Full set. Ito bang isa at sekunto. Rung yun ni hapon to em. Ito. Big hap odds sekunto. Hap what dia kena design juga bingste. Stiker.
tu ngi habbu ka te sterilize buat penyap kenyang. Bu kat san milin. Sterilize siya mo. Kasan apa minyak ngi hab penyap kenyang te. Tu ngi sa packaging. Ngin ot kat kum kejeng dan kam. Mah. Dari bilang kampun tente kat tu riban te kan. Kum tu. Bang tuan. Ngin hab ot nang di siapa. Kadang nak beli ke ban ot. Kemudian Imlang nak akan kerja. Dan kam ka jual mo ka size. Jual ka size. Dah kabeli duit yang dingin on. Bat dulu. Kasabi itu size berengkam kan? Ini tip paper mo, tip paper di. Tak tip paper di tu dah. Ada onion sheet. Onion sheet ini. Kat. Kemudian pi hab dan kam ban Shna dah size bakam he. Hab Shna parma ba. Ya. Kata kadau nomor ba. Nginda Shna parma hipat kum kata ga baot PM tu baot mene kita kibings. Katurung hab Shna. Nomor kini tiki sok kini syuti deki. Hong se deki plywood kum ni Shna hilong. Nomor kata ga Shna parma antai pete. Kalau jenjar mengelak. Por pi seng pi lut bun. Ongros. Ika. Pi sedang kanya kani ka kam. Nong lat no na ki jingyo ba pi yo na supply. Ka bailot ka ngi haban khain gum tahi ka bay building. Ka bay light, ka bay nong tray. Nama ginong tray pa tray free siya hab ai nong tray Pi siyo pi man. Siyo hi ba jan. Ka bay siyo te la yo hi na ba di ha market mai rang mo. Dah. Itu baru kait kunju tu. Size pintu, dah bang tu ngi buong tu sijaka, nong tu ngi sales tu. Nong tu sa tab. Sterilizer sa tab, sun step. Sun. Te kumur kini ki bateri kumni She's ni kin shoot out baje kini. Kin pelut baj. Siapa baje dah sampai tambah out. Te ketupat la out lupa ka batashi te yung. Kadang ibu lupa kami ni, kita yung sa Shna baik dan kami sebenar. Nama kabar kami ni sempor bah, dalam orang ni apa orang tay. Ang tay mat kia le iban ot ru. Cukup man pening tay, sangat pening tay ot mah. Mah kami itu tay kami mai long. Shita yo training man le ni. Ani pi la man bat. Yang ba kikam, yang om lu kikam lada concentrate hakapor ba pio training kan? Jadi hikam basyat jahing teh. Te haba kini hikam online tu tangshu lai training tu sengi am ngala teh ban ai training kan sekawai. Dan kam banda penkia palak dia ka jemut jemput khat kan. Pengi habu bantam hadu kat tu. Kadang makan rung tu ba siapa am habu be tu. Itu. Tenang tu. Hamdan syah pat long dulu kan. Tu. Stop kan ni. Bikin tu. Kalau asan tu. Try kelab yang kat tu. Kau ni. Pelan. Dah. Keluarin. Ketua kablit. Kan umne Islam dah lamar bah. Ka ayu kumni tama. Hot kumni. Haban change back kay shisin.
Nyo benai, pra benai. Dah lah le testa kan? Kalau benda poi kata kajeng di, aduh, barsit teh hap. Menyo baca kau ka lat tu. Cek bi mai. Cek tu. Wah, otang kan kita kata. Tuh, saya ni. Kita kira itu pelahap dan kamu di Hab bantu. Ya, kamu tu ni cerah. Ini tu bas fisu pen iya ni am dah dewa itu kambuan ni unie. Ha, ada sibun-sibun. Ada sebuan. Kini bas tangkum deh. Ha. Kini bas tangkum deh kini ba masih tap sampel ban ai ke Longkmie kena askul tu. Sebelum kala ki use ki semua biang am ki sawatir. Rapi gitu. Sam station. Thank you so much, Congress. Tapi orang kan lu kan mesin ba sterilize. Sterilize machine. Kadi ke sterilize machine part kadi ba penyap kenyang. Oh. Dah ada Shna kam tu kita ni kiteri ban bu. Oh. Subuh lah ada Shna kam mulai teri am pe kini kiteri. Ibu kam tu. Lalu itu mah. Kan minyak man. Ibu kam tu am. Kini kiteri ba rokok ingin pendapat jisen pendapat ni sterilize kau juga pors. Ka sterilize ka UV ray. Ada ka eh. Kau kedai UV ray. Dan kita ni tambah kedai UV ray. Kamu khasa aku mungkin ibu hang dia untuk ni saya untuk ni tab pakai ni. Hindi ba say sabuk yang syabas lang. Marsa say ni tab hang dia dah banyak.